Pentep Menteri Ketenat Boarding UAT Mondal ba ka MEECL kan sa penkelai kapor nak bentar ke load shedding. Ka sarkar ka don kam ban kentup lang ya baro kinong don bentar nak bentar ban penteri kami ke National Education Policy 2000 arpo o nong yalam kan yang persya iba RB Lingdo. Penlong kahinyo trap National Youth Movement ya ka jingiki persya alor ka jing bamyo kam yo jam. Bad rakhe ka Asha School ka badan Happy Valley Shillong ya ka Jubilee rupa. Ki khubor ki babnya. Menteri Ketenat Boarding UAT Mondal hinin kesngi ula pentip ba on penkelabyang ya kapor penliplat naduk ka shitarik ubenai nailur. Ula pentip bana ka benda ke Shillong Batura ka load shedding kan long naduk ka por shibeje haduk lai beje minstep. Kat ba haki wei pat ki benta jong ka jela ka load shedding kan long na ka benta lai kenta. Ka jela Meghalaya menta ka don hapedeng ka jingduna boarding pat ka load shedding ka la pen peteng na ka daw ka jingbam la pen penbiang boarding. Actually, we have some problem due to that this rescheduling has been done. That is for temporarily. Because one of the transformer is out of service in Ganesh Das Hospital area. So daytime, because of this, the current sometimes fluctuates. But we have decided that the hours of load shedding in Shillong Tura will remain 2 hours. But from past September, we will be rescheduling it from 1 a.m. to 3 a.m. And rest of the state it will be brought down to 3 hours now. So this problem which is happening daytime, this is because of this maintenance work and all this thing. Nong yalam jong kalyang persya iba Roni Lingdo ilapan sngo ya ka jingdon kampan kentup lang ya baro kinong don benta na benta ban pentri kam ya ka National Education Policy 2000 arpo ha ka jela. Ila banjur ba kalong kabadon kamban wanra ikinong tauan, kinong hika university lani ki college, bat kikna pule ban wan lang hajo, kenang banyarap, bat ban soto ya ki jing e kabadon kamban penbet na kabenta ka jing pentre kam ya ke NEP. Iba lingdo ilaong, ba kadon kam bandon ka policy ka babyang ka banla ban penbet ya baro ki mat kenang bagi kena pule kenom sem jing e. Hakawai pat kaliang unong yalam jong kaliang persya ula ai jeng mut badon kam ban kentup lang ya kidkhot jong ki kinhun na Khasi jain dia bat garo haka expert committee ban kmi bnya halor kamat job reservation policy jong usnem khat khandai spa nyau puar iba lingdo ilaong ba ka jeng kentup lang ya baro lai ki jat ben rio ka expert committee kalong ka bokong san ban penbet ya ki jeng e ki bedai bat ka jeng pha akam. So I think all of us should come into this together, be it the policymakers, be it the university, the MCTA, even involve student community to really understand what is that is required to fully implement this. We cannot simply implement it and then after that regret because it's not been, it's not been comprehensive. There are, lacunae here and there, anomalies discussed again with the government so that they include from this community because to address the issue of these communities must have somebody from representing the communities, Garo and the Khasi community. Some of the people to have an expert committee to settle this issue, I think has borne fruit, has been successful and I believe it will carry forward. Ki dekot jong ka hinyo trap National Youth Movement. Kilasha kang ha ki bor penyak district mentakas ngi banit tur shamin skatriat ban penlongnya ka jeki persya bandawan na ka sarkar jela ban wanra e ka policy ai kam ai jam. Ka district magistrate jong ka East Khasi Hills mentakas ngi kala penjari da ka section 144 hapo bat hajan jong ka skatriat hado banda pentip da kumwe pat khnang baneda na kinu ka jingja. Kani ka kinhun kala beteng ban penlong ya kejing ki wat hadin peladap ban penjari ya ke section 144 CRPC. Kinong ya ki persya ki balaya lumlang hajan jong umot dur jong ukiang nang ba kebetulan mar persya ke civil hospital Shillong kilara ki jing tho bat pertai ki kentien persya sarkar na kadau ka jing bamla jong ka ban le halor ka jing jong ka jing bam yo kam yo jam.
Ka Asha School ka badon ha Happy Valley Shillong ka school ka bakerpang ka ba ai jingi kai ki khna ki badon ka jingtuna ki department kala rakhe ka Jubilee Rupa menta kasngi. Las dang ya ka school house nem khat khandai spa khandai pupra but kala long ka jing nong lam linti ha ka ban ai ki jing nang jing start ka bakerpang sha ki khna pule kat kum ka jing don kam ka jongki. Kani ke school ka hap hapok ke jing penyai bajing pet jong ka headquarter 101 area da ka 58 Gorkha Training Center Shillong ka Dr. Nivedita Malik ka balong ka zonal president jong ka Army Wives Welfare Association 101 area ka layashim benta ha ka program kum ka kongsan. Haka jing ai jing kren jong ka kalaya ro ka management committee jong ka school na ka benta ka jing la ban ai ka jing kai ka babhatam na ka benta ki khna but ka jing la ban penlong ya ka Asha School ka we na ki school kerpang ka babiang bha ka ru kompanya ha ka than. Ka kenhuon jong ka anti-narcotic task force na nongston. Hinin kesengi kelayo ben kemya argut kinong kayu drop nasi liat nongston kat ba kidang let kali private. Superintendent of Police jong ka West Khasi Hills ulayat ho ba ka kenhuon jong ka ANTF na nongston hinin kesengi kelayo ben kemya argut kinong kayu drop na kasnong si liat mauyaban na ka way ka kali Maruti 800 ka badonya o registration number ML not san N not nyo pra R. Na ka met jong ki layo ban kurup 1 gram u heroin artili ki mobile phone ka pisa ka basyong dor 10,000 saus pa prapo tingka uway u syringe but artili ki sendok plastik berit. Ki pulit kilay thu wala da pan register case ki hapo ke NDPS Act but ka section ka babyang kanang pan tokit shushu yaki. Kinong tray midday meal hapo jong ka cook kam helper union nongston hinin kasingi kilapen ko burom ye iba kenet shadam ibalong inong ay but jong ka union ibalayo ya ka jong itho nakabenta ka jingno sinyang ka jong i nakabenta ka bha kamyat jong kinong tray midday meal ha ka district but ka jala bro ka we ha ka program ka lapen long ha bishops hall nongston kinong yalam jong ka union kilapen pau ka jing smoke men ka jong ki ya kinong jingno sinyang ka jong iba kenet shadam kam tam ha kapan lami ki bandawai ke jing pen kieu ya katulop ke jongki iba kenet shadap ila pen pau ke jing songo ya ke union na ka benta ke jing pen ku burom ban ila kular ban nang yai peteng ban tre na ka benta ka bha ka miat jongki nong shet midday meal ilompang pidon hagri step Ni kan long kerja. Haka jing shisha manta kasli na namu ban wanjang mu ki paralok ki bala bana jun ki jingarap ki ban batai ki mre nasmau kani kamde kasni ti na terpat ki lada kani ka jingar teli ka beten lada kani ka jingar ti ka beten ngalai pendai bak katu kani ki paralok ki ba wilayah tray bah di kam imlan salam Mintapat ini baik ke jenglong jengman kasih beneng Shillong ke jeng shit kalong 8 degree Celsius ke jeng kreat kalong 0.1 degree Celsius ke jeng sngam ka hau kalong 20 na kasih spa minsta pa nyau pusau na kasih spa janmit kalak bandon ke jeng hap slap ke ba malumala haki babon ki jaka Shwab boy shu bakut jeng tup kubor ngi baik yang sesien kemat bakongsan Pentip Menteri Ketenat Boarding U80 Mwandal baka MEECL kan sepen kelaya kepor na kabenta ke load shedding. Ka sarkar ka don kamban kentup lang ya baro kinong don benta na kabenta ban pentre kami ya ke National Education Policy Arhajar Arpo ong unong yalam kaliang persya iba RV Lingdo. Penlong ka hinyaw trip National Youth Movement niya ka jing ki persya halor ka jing bumyo kam yo jam.
Bat rakhi ka Asha School ka badon Happy Valley Shillong ya ka Jubilee Rupa. Ti parlok da ki tuki kubor la poi so bukot jong tup kubor jing mata ka jan met. Hadu ini syam yang bat pila syai ka singi kublai pi paro. स्वच्छ जल और नारी का संघर्ष दोनों का सदियों से